Spending for years together. U President ka seng BJP jong kane ka jylla uba dei ruh u MDC ka Tura u Bernard N Marak u la pynpaw ïa ka jingbym sngewtynnat jong u ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma na ka daw ba um shym la bud dien ïa ka soskular ba la ïateh hapdeng ka sorkar bad ka kynhun lehnoh kaba la duh noh ka ANVC. U la ong ba wat la ki la don katto katne ki jingkyrpad, ka sorkar kam pat leh ei ei satia haduh mynta. U la kynnoh pyrshah ruh ïa ka sorkar ba ka la tynrah kylla nadien ïa ki ha ka election Lok Sabha kaba dang shu dep dang shen, ha kaba ka seng BJP ka la kyrshan pura ïa ka seng NPP, hynrei kaba la shah kynnoh kylla pynban na ka bynta ka jingshah rem jong ka kyrtong ka seng NPP. They always backstab us. Before the election, in 2018 election also, we have a written agreement with the CM. And after the election, they never cared about, like, he never considered that agreement as official. Then after that, last election also, you have seen in the Lok Sabha, they told us to support, we supported. And for the failure of their candidate, they're blaming the BJP. So we do not want that.